khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka jingkhot jong ka Dorbar Shnong Nongrah ïa ki paidbah nongshong shnong ban wan ïashim bynta ha ka jingthang mombati sngewlem ïa ka jingshah pynïap jong u Heprit Kyrshanbor Kharmudai ka la long kaba seisoh ha kaba da ki spah ngut ki paidbah ki la wan ban shim bynta. Ïa kane ka jingthang mombati la pynlong ha madan football ha kaba ka Myntri barim jong ka sorkar jylla ka Kong Ampareen Lyngdoh ruh ka la wan ban ïadon bynta lang. Kum ban shu pynkynmaw, u Heprit Kyrshanbor Kharmudai u la jah ha ka janmiet jong ka 8 tarik u Risaw 2025 bad ïa ka met ïap ka jong u la lap ha ka step kaba bud harud ka surok ha Lum Rumnong, Mawpat. Ka tnat pulit haduh mynta kam pat ïoh kem ïa kiba don kti ban shim ïa ka jingim jong u Heprit Kyrshanbor Kharmudai. Ha kane ka janmiet la wan ïashim bynta lang ruh kiba ha ïing ha sem jong u Heprit Kyrshanbor Kharmudai. Wat nym ïa pynbun kam tang ban peit ïa kaei kaba jia ha ka longïing jong kiwei. Teng teng ngi la ïa pynbun kam pat pat palat ban peit ïa kaei kaba jia ha ka longïing jong kiwei. Ngi bun kam ban peit ïa ki YouTube ban peit kaei kaba jia sha kawei pat ka shnong. Teng teng kum ki kmie ki kpa ngi la klet ban pynlut ïa ka por ka jong ngi ban peit ïa la ki jong ki khun ki jong ngi ki long kumno. Hikai ïa ki khun, pynlut por bad ki. Hikai ïa ki ha ka por kaba dei. Namar lada phim treh ban hikai ïa ki khun ki jong phi, ka don ka jingma kaba khraw. Bad ka jingma ka long ba kane ka pyrthei kan sa hikai ïa ki. Bad lada la hikai kane ka pyrthei ïa ki, kin ym hikai ïa kaei kaei kaba bha. Kane ka pyrthei kaba ngi im ka long kaba sniew. Kan hikai tang ïa kiei kiei kiba sniew. Ïoh lad ban ïakren bad katto katne ïa ka jingbym leit skul jong ki kmie ki kpa ha kane ka juk kaba ngi im mynta. Ki don ki khun kiba tam sneng, ki don ki khun ki bym treh ban kohnguh ïa ki kmie ki kpa. Ngi ïakynduh ïa kata wat ha la ki jong ki ïing ki sem ki jong ngi. Ngi encounter, ngi ïakynduh ïa kaba kum kita ki jait jingeh. Nga kyntu namar kata ïa phi ki khun ki kti, ki para, ki hynmen, ki samla baroh jong kane ka shnong. Ba phin long kita ki khun kiba kohnguh ïa la ki jong ki kmie ki kpa ki jong phi. Namar ba ki kmie ki kpa baroh ki rangbah ha kawei ka sngi kin sa leit noh na kane ka pyrthei. Ka lawei jong kane ka ri bad ka jaitbynriew ka don ha ka kti ka jong phi. Leh don akor, ïaid don akor. Wanrah biang ïa ka burom jong ka shnong ka jong ngi. Wanrah ïa ka burom na ka bynta kane ka ri bad ka jylla ka jong ngi. Khnang ba kaba kum kine ki jait jingjia kin ym jia shuh ha kane ka ri ka jong ngi. Bad ngi ai khublei ïa ka police department ka la trei shitom bha ban wad ïa kita kiba don kti bad ban wad ruh ïa ki daw tynrai ha kaba ïadei bad ka jingshah pynïap ïa ine i Heprit. Hynrei tang ka jingpynpaw hooid ngi ai khublei kyrpang ïa ki. Hynrei haduh mynta ki bahaïing ki bahasem, ki kmie ki kpa, ka shnong ka thaw, ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei kam pat hun satia ïa ki report ba la ai na ka police department. Haduh mynta ngi shu pynpaw kumta. Bad ngi kyntu jur sa shisien ïa ka police department ha ka jingïalam jong i Bah Vivek Syiem ba phin pynïoh na kham kloi ïa ka hok na ka bynta kine ki Heprit. Insaphira i la khlad noh, im don shuh hapdeng jong ngi. Khyndiat pat na ka bynta i Heprit Kyrshanbor Kharmudai. La lap ïa ka met ka jong i kumto bad ngi sngewthuh i la khlad ha ka 8 tarik jong une u bnai. Bad mynta ka la ïaid 10 sngi hadien kane ka jingjia. Hooid ngi ïohi shisha ïa ka jingtrei shitom, ngi la kylli ki rangbah dong, ka jingtrei shitom jong ka police department. Hynrei nga don ban ong ba mynta ka la ïaid 10 sngi kane ka jingjia ïohi. Kaba sngewsih ka long ba haduh mynta ym pat lah ban kem ïa kine kiba don kti ha ka jingpynïap ïa u Heprit Kyrshanbor. Nga shu don ban ong ba kawei pa kawei ka sngi ka long kaba kordor. 20 sngi ka la ïaid mynta. Bad lada ka dang ïaid bun bun sngi, ngi ki nongshong shnong hapoh jong ka shnong ngi dang don hapdeng ka jingshong syier. Nga ong ïa kata namar ba kita u ne ka kiba leh ïa kane ka kam kaba shyrkhei ki dang don hapdeng jong ngi. Ki dang ïaid dang ïeng ha kane ka shnong, lane wat na ki marjan shnong ki jong ngi. Namar kata nga ong ba ka don ka jingma te, ki kmie ki kpa mynta ki dang shong syier, ka shnong ka shong syier ban pyrkhat ïa kane ka jingjia ïa une u heprit kyrshan bor. Haba phai sha kane ka jingjia, hooid na ka liang i Symbud Myntri i la pynpaw ïa ka jingkren jong ka jingkyntu kynpham ïa ki kmie ki kpa ba ki dei ban sumar, ban da peit pyrman phikir ïa la ki jong ki khun ki kti. Hynrei ngi shu don ban pynpaw kum ki nongïalam jong kane ka shnong ba ka longïing ka jong u heprit kyrshan ka dei ka longïing kaba duk. Bad une u khun hep um dei u khun uba don kmie kpa. Hynrei ka por kaba dang rit u la dei ban duh noh ïa la ki kmie ki kpa ki jong u. Na kata ka daw ngi kyntu ïa ka government, ïa ka sorkar, ba kan pyrkhat ym tang ba kan shu kyntu ïa ki kmie ki kpa ban sumar ban peit bniah ïa la ki jong ki khun ki kti. Hynrei to kan shong ban pyrkhat kyrpang ruh na ka bynta kito ki khun kiba la duh noh ïa ki kmie ki kpa ki jong ki. Hooid ki don ki longïing kiba biang kiba bit kiba lah ban shimti bad sumar ïa kine ki khun. Hynrei ka sorkar ka hap ban pyrkhat thymmai pat na ka bynta kito ki longïing longsem ki bym lah ban kyrshan ban sumar ïa la ki jong ki khun ki kti. Kum ki nongïalam shnong ngan ïathuh ïa phi ba ïakren bad i rangbah shnong, i pangnud ka mynsiem ban ïohi ba ki khynnah kiba dang rit, ka rta jong ki ka dang dei ka rta ban leit skul. Hynrei dang rit ki la duh noh ïa ka hok ka jong ki, kata ka dei ong ka hok ban pule puthi, the right of education. Dang khynnah ki la dei ban trei, dang khynnah ki la dei ban bylla. Namar kata nga kyntu ïa ka government lyngba ka Social Welfare Department ba kan pyrkhat thymmai ïa kane ka kam, bad ba kan don ruh ka budget kaba kyrpang na ka liang ka government na ka bynta kine ki longïing longsem, kine ki khun hep kiba rit kiba duh noh ïa ki kmie ki kpa ki jong ki. Ngi peit lyngba ka news ba ka don ka jingshah pynïap ïa ki arngut ki khun jong i Kong Kharbuki. 31 May. 29 tarik u June, ngi i biang sa kawei pat ka jingjia, ka jingshah pynïap jong i Happily Nongkhlaw. 14 tarik jong u bnai September pat, ngi i ïa ka jingshah pynïap jong i Heprit Insaphira Lyngdoh Mawnai. Bad mynta tang hadien katto katne taïew, ngi i sa kane kawei ka jingshah pynïap kaba shyrkhei. Bad kata ka long ka jingshah pynïap ïa i Heprit Kyrshanbor Kharmudai. Tang khyndiat biang hangto ngi i sa kato ka jingshah leit beit bad ka jingshah pynïap ito i kynthei Nangthied, i Heprit Nangthied na Ri Bhoi. Haba phai sha kine ki jingjia baroh kiba jia ha kane ka jylla ka jong ngi, ngi i ba ka don ka jingma kaba khraw bha kaba ap ïa kane ka ri bad ïa kane ka jaitbynriew ka jong ngi. Nga don bun kiei kiei ban kren, tang ba ka dei ka program kaba ngi lah pynbeit kyrpang tang na ka bynta kane ka kam. Hynrei ngan ym kren lut mynta. Ka dei tang ka jingpynpaw hapdeng jong ngi lang iwei pa iwei. Haba nga phai sha ka census ïa ka jingdon briew jong kane ka jylla jong ngi, ha ka snem 2011, katkum ki records ka poi kumba 28 lak. Mynta ka jylla ka jong ngi, lada kam bakla, kan poi sha hapoh 40 lak. Bad ngam tip katno ngi pyrkhat ba ïa kane. Katkum ka records, ka statement kaba ngi i lyngba ki records ka long ba kumba 3 lak ki khynnah Khasi jong ngi ki ïa dih drugs. 3 lak, sa pyrkhat ba 31 ïa. hajar tam ki kynthei Khasi jong ngi ki dih drugs. Kita ki dei kiba ngi ïoh jingkheiñ. Ngim pat buh jingkheiñ, ngim pat ïoh jingkheiñ ïa ki nongkhaïi, ïa kiwei pat kiba dih drugs. Bad i kumba ka don ka thma kaba wan napoh na ka bynta kane ka ri bad kane ka jylla ka jong ngi. Nga i shyrkhei, ngi dei ka jylla kaba rit paid tam. Hynrei suki suki, lada ka long kumne bad ka ïa jia kumne, ka don ka jingma kaba khraw kaba ap ïa kane ka ri ka jong ngi. Bad ngi phai sha kane ka ri, ngi ïa kren ym tang ïa ka jingshah pynïap. Hynrei tang ha ka record jong mynta u snem phin ïohi, ka don ka jingshah thombor ïa ki kynthei, ka don ka jingshah lehbeiñ ïa ki khun khynnah da ki bahaïing ki bahasem. Ka jur shibun ki jait jingsniew kiba ngim lah ban jer lut ha kane ka miet jong kane ka por. Bad da poi shi sha peit, ka don kawei ka jaka la ju tip ïa ka the place of zombies. Ka jaka ba im kine ki zombies. Mynshuwa ba nga peit ïa ki zombies nga pyrkhat ba ki dei tang hapoh television. Bad kane ka jaka ka dei hangtei Afghanistan. Ka heh rit mynta ka pyrthei ha u drugs. Ka jylla hangtei ka buh ïa kita ki nongdih drugs ha kawei ka tunnel, ka kynja, mo, ka kynja krem. Bad phin da peit ïa ki, i shyrkhei, ki la thliew lut ka dur ka dar baroh kawei. Ki ksew ruh ki dih drugs ha kata ka jaka. Bad i ma, lada kane ka jingïadih drugs, ka jingkynrei, ka jingsniew ka dang ïa jia ha kane ka ri ka jong ngi, kan ym slem shuh ba kane ka ri ka jong ngi kan kylla long ka ri jong ki zombies.